kaba sngewsih ba ka jaitbynriew Khasi ka jong ngi pat ngim shym la don ïa kane ka aiñ ban ïada kyrpang ïa nga bad ïa phi. O, don shibun kiwei pat kiba lah ban ïalam bakla ïa ngi da kaba ki ong, o, ngi la don ïa ka District Council, o, ngi la don ïa ka Sixth Schedule. Kane ka dei kaban ïada ïa ngi kum ka jaitbynriew, kaban ïada ïa ngi khamtam ha kaba ïadei bad ka khyndew ka shyiap ka jong ngi. Ngan ong ïa phi, kita ki pynbieit ïa phi bad ki ïathuh ïa kaei kaei kaba bakla. Namar ngi sngewthuh lada phi pule ïa ka Sixth Schedule jong ka Constitution jong ka ri India, ba ka District Council kumba ka long mynta hadien jong ka jingïoh ka jong ngi ïa la ka jong ka jylla, kam don ïa ka bor ban ïada ïa nga bad ïa phi kum ka jaitbynriew rit paid. Lada ka lah ban ïada ïa nga bad ïa phi, ïa ka khyndew ka shyiap ka jong nga bad ka jong phi, balei pat hadien jong ka jingïoh jylla ka jong ngi, ngi donkam ïa ka Land Transfer Act? Ka daw ba ka long ba ka District Council kam lah ban ïada ïa ngi. Dei namar ka daw, ainguh ba kita ki nongïalam kiba khmat ki long kiba ïohi jngai, ki la wanrah ïa kane ka aiñ ban ïada ïa ngi ha kaba ïadei bad ka khyndew bad ka jinglong trai ka jong ngi ha la ka ri. Dei namar ka daw ngi ong. Bun na pdeng jong phi kibym pat ithuh bha ïa nga kum u kyrtong jong ka Voice of the People Party. Ka kyrteng ka jong nga ka dei Brightstarwell Marbaniang. La pynheh pynsan ïa nga hangtei hapoh shnong Nongkwar ha ka dong